la poi bangin kin det ben riu ban per khat ASEAN ya la ka jai ben riu yo ba sa shi sin ha jing ba bingin ha manu sho ban wan ya rap Karika don kam ya ki nong ya lam ki ba te breu te blay la buon ki snam ni sa long rao jing kli sha ba lay hoi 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 ka seng HSPDP ka thong ban kin tiu ka ri Pararito ya teli Kinong way nin ai li Nyom bet ha using Nyom bet ha using Ngapang ka men sim ya la ka jong kari Ki mender shismi la lang tap lop yangi na du jan tia hill shadow west Khasi hill is Khasi hill ban ri bhoi ako nong ya lam ba yo in sha jai tu mi sa shi sin pat kari jongi kan sha kernai kin ja no ki mat Hoi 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 ka seng HSPDP ka thong ban kin tiu ka ri pararito ya tli kinong way nin ai li Nyom bet ha using Nyom bet Jing dok jing kerdo jing sa dien jong kari Atu pet sha ngai ngim kwa shu ban yo i Ban im suk im san ha ka im lang sa lang Ban nang roi ya pha ngi thrang Tu kin det ben reu ko parari Ban jit ki nong ya lam Ban yo la lod ha liang ba ro ri jong ni ka don kam Hoi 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 ka seng HSPDP ka thong ban